Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Baru kini gilong ki khubor bam takasngi. Ki nong yalam ke Meghalaya School Welfare Development Association MSWDA Central Body kilalet banya kundu yu officer jangka Directorate of Educational Research and Training DERT bad yu director ke Meghalaya Board of School Education MBOS. Ban pan jing pensyai halor ke jimbam sngotu ke juk ba ha ke bede ba karukam set iki question paper ha ke school class 6 hadu class 9. Habakran Shakilat Pathai Khubor, President ke MSWDA uba HM Marbanyang, ulo ong ba ka association ke yo jingtip badon ke jingpen bet thamai, ha ke balapatha ba ke jingset ye ki jingkeli question kin om sha shu ha ke school, lani researcher jong ki school. Henry Dehi na kalyang ka DERT, kabadi katnat sorkar ke bapet ke bapenmi direct ye ki question papers, bat penpoy syaki DSEO lani SDSEO ling ba ka DCIL system. Katkum ke jing pensyai belayo kalong ba nadu kedan class 6 hadu class 9 ke DERT kin set ye ki jingkeli kin sapen poi syaki district level officers DSEO lane SDSEO ki school kin saprin himarway katkum ke jing don kam Henry omla asyu bane kopi ne pen sapriang habenta babakla nama ka system kadon karukam tracking digital Uba Marbanyang uang bakani ke jing pen kelat mai ke di babha lada kalong halor ke jing pen syai ke babiang na ke sorkar. Henry mentapan kadon ke jingdum jingmut haki school namar bun sin ki school kila junget baki hapset hi ya ki jingkeli kumba julong menta labun bun snem. Ula ong baka MSWDA ka kmi linti baka sorkar kadiban pensyai pat baswa kenang banumi ka jing kulmar haki skul bat ka bomdan ka jing perkhat ka babakla ha ka bayadai bat ka jing sedang pendon kam yakane ka DCIL bat ka digital secure question distribution system ka association ka dawaru baka sorkar kadiban aipor jing penkre lembat jing hikai shiki skul kenang ban penti kena ba omdan ka jing bakla ha ka por exam ka jing angnut jong ka MSWDA ka long baki kena askul kenang puli ha ka jing penbet ka basyai omdei ha ka jing kulmar halor ka rukam penyat exam kamtam ha ki kadan badang kiu syak ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body ikwa ban ai ka nika jing tip ade ka jing pensyai syaki school baro kiba tang up kamtam ha ka bede bat ka nika jing keli jong ki khana hakadika final exam nadu ka class 6 hadu class 9 de kala don ka jing ya pestu bakla ka baong ba iki jing keli ha ban set hi daki school katkum kitu ki sample question enrei ha ka jing pan jing shai biang ka jongi naki officer jong ka DERT kumjuru na director jong ka MBOS kabangila jekren bat pensyai du mensiwa kata kalong ba katkum ke notification hi ka syai kedar ba ya kijingkeli nadu ka class 6 hadu ka class 9 on sa set da ka DERT di halor kande ngi kwa ban pensyai ba ya gini kijingkeli on sa penpoi na ka office jong diesel sya ki DSEO ba ki SDSEO ki ba di school ken sa brand hi katkum ka jingdon kam tibat ki SOP kinsami insadon haka notification ka ba insayo ya ki bangi de banle ba de ki bangi de bande dikendiat ha kalor ke jekran ke jongi ki ong ba kila penan kam da system ba kini ki jingkeli mo kinomla ban lik ba ada kilik ru on tip na kan ka jaka kilik dia si kadon ke jing berkhat bakla babun ba ong ba kani ke jing ai jingkeli kan sa light yang kebelong hakipo meladap tenrei ki ladon ki ka system ka ba sa pentrikam ba lada kan ki jingkeli ka light na kanu kanu ka cakaru an certificate di ke SOP ngoi pi ka sabi angkat ka notification ka ka bade banle ba ka bam de banle di school kinshim ya kan ki pensyai ba ka jingkeli na class 6 dan class 9 on sapha syaki omdei ba maki kin set jingkeli shu ya halor kani ngakat mau pada kalian jong ka association haki meeting ki baladap ngila pediang ya kani ka jing temu namar ba na ka penta ka jing pit jing piang ka jing baha jong ka putih ya ka jelah nama kombang isyam ba haki jing ya kran ki baladap kilap pa
kidan ki school ki ba shushim tang ar chapter la chapter di kamlong ya renti ha kalian ka puli puti tidak kane ka jing peniai renti ya ka jing keli ingai scam ba ka jing renti ya ka puli puti ka jing kit khia jo ki noi kairu kan long ka ba ya biang college bo menu ki simki yang menu ka tenat ka song jinglang halal kani ka question paper mtaki school halal kane kala dapni tu pa da ka notification ka ba la penui au benai ma chen bakla ka notification kala sai kedar pa ya kanika jingkeli asa set baik naka ikit nakalian ke ampu seru nakalian tong ka DFT kala pa example question ma syaki school bakin tip tinga kwa ban ong ru pa kande ka jing ai ke jingkeli kan long tang ya ki core subject ma katum ka syllabus ka bakila ai halo ki subject ka bakila ai inda ya ki minor subject ni tu atu ki sampai ina kalian ka school pa agi ki ski kidang don ki bayar keran ki ong ba ya ki cikli ni hak set ni ni hak set kat kum ka sampel question kepala ai di kidan kene ki stu pakla de na ta daw ni wan yang menta ban pan piang gati pensai sa hisen kra bang yo ban ai ji sai sha baro school ini apply track kalau mi ka notification na director juga bisa bala schedule ia kena ke exam kaban sedang nak kat new trip dikata kena notification kelawan wala batai ke tukat ni jam di biadai kena ke exam mereka notification pada kaban kat tu kaban dot kat SOP instruction kaban syai nak ke sekolah apa dia kena dijingkeli kasabi hadir halo kani nak lai jogi kwa ban ong ba tentu ya sekolah ba kin ya trailer halo kani itu but let's say mata usnam kala bandon ke jingkut yang tak di kabang mimpi kalau panadu usnam manwan sanang kan di kabayak pe erenti minum tu ban persyai kan ni nama ladangi persyai kan ni kalau tik kembang ikwa pangin penyiar putih nama lalap dia pakidan tiki school lani kena hikai ki basim sting ya kakam di bahikai tang asyapta na pun asisna lajut ni hing idon di kajing sania nambar ba kadeka kajing pej kadeka tnat ka bade ban pej kadeka ba pej hiya ka kam ban pedwet ya kino hikai ki bade ban hikai school tika jakam ka bakile maki ingi skambe ka kan long ka biang idan hello Meghalaya turns 1 year ago a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. we love hello Meghalaya